Hagenege Yukrish Bakhuid Tang Duai Nagabinda, Kalusiana Marvain, Kabareke Sngi Kam in the Gasni, Iduai Nagabinda Gajinjatai, Bam Jukut Mensiam Jung, Augustin Tongni, Duairu Nagabinda, Teresia Lamare, Benia Gajinkoi Chinkia. Strang Mas Bakhuid number Laispa, Laifusa. Laispa, Laifusa. Ang Nyngkong ya lumi ya kwena utrai anai lagamu lagadem madura Jubilee taiken ranu lambu lamtau Bakhuid masula Kohimen ko perato ngis ngoyaw jisu hakanega step bat kam kerpang na benda baro ke jingai ke jingker ko kaba udang tese halo jongi idwairu naga benda ki ba pangi ba shitam ya iti ke jing dumo jongi baro hakanega Yukrish Bakhuid bakalang ba seizo hakamet jongi hakamen siam jongi kam tame haka jimpen kre jongi hakanega ayom Lent ha kerteng opa baro kon baro men siam Bakhuid Amen. Kajinga e jongo trai jongi Jesus Christ, but kajingi jongo blay. Lem but kajinga silak jongo men same Bakhuid, kindon ranka but pi barro. Ringkat Bapiro. Kohimen kopara tangin sangeshipor ban kuslai hala kajimur jimbarka jongi hala gipop. Nios ngoy na kajimpule ben Nyngkong kumno kipait Israel kila yai lempa ka jing jinjar kadena mar kapop jongi. But minda kat bangi dandon haga jingim jongi haga ne ka mas Bakhuid tonginang panmap naw jisu naga binda bara ka jingle phalan jongi namar ladangi im haga pop kawandra bin ban ega jing jinjar ka jingjot tonginai ti bara ki pop nadu ki barit hadu ki bakraw pau jisu un pen khuid yangi un palai lu dingi naga jingjot naga jimma baro Jisu be it map yangi sait kud yangi na bar ki pop ki bangilele karkut yangi dakas namba kardor ka jame nga pla ha oble badon por barro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim prakhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakraw e janga Namar kata akarpadi kamaria Bakhuid kabaya isa katri soti yaki angel patri Bakhuid badi pi ko himen ko para benduai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badon por baro nisune yangi badandala map igi pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Try can not go away, say Benim jongi penim
to nginia duwai ni duwai naga benda ka inner healing retreat ka benstang na duar po we tarik ni duwai naga benda baro ki badon jingkwa ban chimenta ka naga retreat ban pendimai ka men siem baka bor jisu kan nang trai kam halo jingki baro ni duwai ro naga benda ki bapangi bashitam ni duwai naga benda baro ki badon ha padengi jing jinchar kam dam ege nom pop angit kerla ka bamut ni duwai naga benda baro ki ba rekega sngi ka bad ki ba wad iki kam ki jam minda kasngi baka bor jisu kanang trai halo jungi baro koble me ubala hikayangi ban penchetam ya kamet bakan kia kamen siem to ai hangi ya ka bor ban kiar na ka pop baro bad ka jing klein ka donut ban pendep ya ki hukum ka jingir jame da utrai jangi jisu kristu kun jame uba im bad san shareng khat bat me hake jingelang kawai jang men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pule nak kitab udanian nang yatulupa ngaduai atrai ublay bakrau bar uba iping uba ba de kajutang ba de kajing e ba isin e bat kito ki ba e ja u bat ki barakhe ka hukum jong u ngilale pop bat ngilale bomdei ngilale runar bat ngilale persha dak ba phailin det na ki hukum bat ki anjong me nimsem la cha askore ki sakri jong me kinong yatulupa ki balakren ha ka kerteng jong me hakis im jong yi hakino sen shar jong yi haki kipatan men jong yi bat haki jaj ben ribaro ashitelub hame ko try ka don ka hok henre hangi pat ka jing le ran kat hadu ka ne ka sngi haki ba shong ha juda haki nong shong shinong ka Jerusalem bat habaro ki pat Israel ki ba don hajan bat ki ba don shajngai hakeleng kiri haki ba mela pen sapred ki namar ki jing shet kala jong ki persha ya me hangi ko try ka don ka jing le ran hakis im jong yi haki no sen shar jong yi bat haki patan men jong yi namar ngilale po persha ya me ha utrai ublay jong yi ka don ka jing ma bat ka jing isnei namar ngila haram ya u bat ngimshim la ko ngu ya ka sur utrai ublay jong yi da ka ba bu de ki an jong u ki ba wala ay ngi dak shakri jong u ki no ya tholo pa ka ktin jong utrai Nisongo Jubilee. Salnya kentai nomor nyospa nretusa. Amen.
nhai siêu u ba nghìn nhai ya ro nghìn nhai bên bên ya jing ha jong me u trai u long ba kin rei jing in ba jing is stay ya ro you try u Christ Jesus yen joy ban siap ya gospel jong ik tin jong me kilong kemen sim ko try bat kilong ka jingim medan ka ku bor jong ka jingim bom jugo ya ro you try u Christ Jesus yen joy ban siap ya gospel jong Utrai undon rain khad bat phim. Ikabat piro Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid khat kumulukas. kaburam hame ko try U Jesu la ong hala ki sinran. Tolong ki bayisene kumba upa jumpi ulong uba isene. Wat bishar? But ba enom bishar iapi. Wat pinrem? But enom pinrem iapi. To map? But en sa map iapi. To ai? But en sa ai iapi. Daga jing tau kabapura. Kabala tinyan. Kabala kri. Kabaslay. En sa ai hapane jumpi. Naba ka jing tau kaba pi ai kalong ka jing tau kaba pinyo. Ka gospel jong utrai zero immigrants ko himen ko para payid how try Jesus Christ ki jimpule baro ar mendaga sngi ka kot ka wearing I vei pe vei ben puson jilliu halar ka jinglong jong ublai ublai ulong ubabat jutang ublai ulong uba isene ublai ulong uba id but ulong bakerko yangi ha ublai kedon lut baro ki jinglong baba kiba ngilaban mudur but kumjuru kiba ngimlaban mudur namar ngidon jingduna wat ban sautu yaga jinglong jong ublai ha ka jingim Kambun na predeng jongi ngi yai persha yaka jinglong jono palai. Parngiosno na kanega jimpule Nyngkong. Kumno ki pait Israel kila linga mensiam hakari jimpin rengkampar. Bale kila poi shakri nongve. Bale bun ki kur ki jai jongi kila jot tiao. Na marba kim shimla sautu kanega jingedo balai bad haba katasin kila kalat ban puson bad ban imrenkat bado balai kila poi shakik te jangi nongve kila mane ye ki blai tau kila prakat ki blai tau ki kam klein bor ban ya ublai ubala tau iki bad kila ngop haki jingjot bun chai kapop kayalam yaki shaka jing tamsneng ka jingkwa ban lepo but ha gospel men da kas ngiru jisu udang pen klein biang ban sautu ya ka jingim jongi bang ngide ban im komno ngide ban long ki bas ngaulam ya ki vai ngide ban long ki bas ngausine ya ki vai ngide ban long ba kloi ban map ya ki vai but ngide ban sange ban bishari ki vai bun sin ha ka jingim jongi balengi si ya ki vai balengi bitari ki vai baleki ngi kiar na ki vai bal namarba ngi bishar lupai ki vai ka jim bishar pindrem ngi bishar namar haka jing shisha ngim don bor ban bishar yano yan henre ngi bishar haka jing long brio jangi ngi bishar
man gi por ngi bishar kai ka ban sajia ngi shim ye ka jingrai ban kentai ye ki brio haba ngi bishar ngi kran bein ye ki wai bad katasi ngi kran bein ye ki wai ne gi kran tad burom ye ki wai ngi dang pindu jingai jong belai hapo jongi tenteng don gi por bangim sautana di gi brio tenteng don gi por bangim sautana di gi rukam le jongi tenteng bad haki inga sem jongi ngim sautana ya bar te ngin lekum no ngi bishar kat bang ngi bishar ngi sngodom yeki ne ngi kran tad burom yeki leze ngi kindait no yeki na ge jinya de jongi bad katasin ngi lekum ne ngi pindu hapo jongi ya ka jinglong oblai haba ngi roy ha ka jinglong ukris hapo jongi ngi ron jingis ne ngi snolem wat yeki batalot bor ngi persyam ban kudup yeki ngi persyam ban yarap yeki henrai lada ngi ai da ka ne ka bor jong ka jimbishar ka batrekam ha ka kle jongi kam med jongi ru kam kongushu ya ka bor jingis ne bat jingi do blai bad kata ngi ngop hakum gene ke jinglong kakata Nyngkong yangi kakata Nyngkong ya ka jingsuk ka jingsain jongi kakata Nyngkong ya ka perkat ka perdain jongi banangda ngiru ngistamban jot yalade khabangi bishar ye ki wai khadon ga bor basiniu katrekam ha ka dekod me jongi khabangim yid ki wai khadon ga bor persai ke jingid katrekam ha ke jingem jongi bad ha kini ki bor persai ke jingid ha ka kini ki bor persai ke jingisne ha kene ka bor persai ya ke jing snolem uksuit utrekam u bammen ustang ban shim kabu ha kita ki bor persai bale kano ka bor persai kabangi yim kalonga jaka shong jong uksuit nakata ka daw khaki bun ki inga sem jongi ki don bun ki daw jonga jing chot tan ki inga sem ki kali bale ki inga sem jongi kam seizo namar ngila piam ha ka jimbam poi parkha jongi ya ka bor jongo bak bamen lese kala ballong ka jingya dei para brio jingya dei bat ki himmen ki para habang don kano ka bor komne ngidang ai la dia ubammen ban seizo ha kita ki jinglong jongi lese ngi bishar pinrem ngi ong katpa ngadang em ngandum map ikiwai ngandum kren bat ki nam ngan tur jingai no na ki kabang ngi rai komne da ka jingshisha ngidang tur jingai na uble omde na kita ki brio kano ka jinglong jongi kano ka jingkran jongi kabasiniu ne kano ka jimbishar jongi kabam wan na ubale kapalong yangi banjingai na kita ki brio bad kumjuru ngidang jingai na ubale omde tang na kita ki brio nakata ka da bon ki brio kim sauto ya kaneka jimaya bad ki ong sale ayu banga jingai no nai tai brio sale ayu banga num don jinga de shu bad kita ki brio sale ayu banga dom bitari kita ki brio henry khadon ga jimma kaba pala namar habangi bitari no habangi bishar pendram yano ngilap bishar pendram lupa ya ubale nakata ka daw kini ki pait Israel haba ki don haka Babylon kila sautu kane ka jingjia ka shai kadar minda kila leit mane iki bleitao kila bishar pendram iki brio kila don ga jingya ka ja hapadenge parajai jongi bad kadba kala roy kane ki jinglong kila jingai na ubale minda ki don haka ri jing ring pinring kampar bad kisausi kisno marwe na marba ublelu la jingai na ki ka jingkurku kala jingai na ka jingem jonki ka jinga kala jingai na ka jingem jonki bad kumjuru ki jingai na ki para brio ko himmen ko para ladang ngim kusiar ha kane ka binda ha ka jimbam boy perkat ngidam penjod ya ka sukka sign hapo bad kaddu kadwai ngipang ngishitom namashisin u bammen utrekam ha kini ki jingsniu jongi un perlong yangi batalot bor un stam ban ktai ka kaspa ka po jongi un stang ban kata ya ka sukka sign jongi un stang ban kataru ya ka met ka par jongi but barro ka binta jonga jingem jongi kan stang ban hiarar sut but ngin imtroin da ka bor jongu bamen jing seniu ka trai ka ma ka jingem
แต่บันไลลุยนักเนี่ยงิดอนตั้งกาไว้กันเลนดีทลองเก็บอีดทลองเก็บสงอุลมยกิเวทลองบักคลอยบันมาบยกิเวทลองเก็บสังเกบันบิชาริกิเวบาดฮับังอิสตังบันเล็กมเนกะจิงิมจงีขลองกับเซโซบาดูอุกสวยอุปามเมนกะจิงสินิวคำดอนลาชูบันเตรหากะจิงิมจงีหากิงกัสเอ็มจงีฟังนี้ได้บันชิมยากะจิงไรหากะเนกะไอยอมเลนต์ฮับังอิเป็นใครนักบินตากะสงีพัสคาจิงมีพาจงอุคริสงิดอนบุญกิบินตาหากะจิงิมงิดอนคำบันไอติฮาวจิสุครัมบางิลาบันมีพาดเบียงงินโยเบียงยากะเม็ดขบักคอยบักเคียงินโยยากิยิงกัสเอ็มบาเซโซงินโยคัสปากับโพงินเทเบียงยากะจิงยาเดจงีบัดกิปาราบริโอบัดกิฮิมเมนกิปาราจงีบัดกิไปยิดบัตตอยจงีคันเอขลังกะจิงกรกูนักตะกะดาวka gospel minta kasngi kaung wadnam pintrem wadnam bishari ki vei wadnam jingai na ki vei wadnam thau ya ki vei wadnam le eye khaba parsha eka sain tu chang bale talang ba id to ke tolang ki bas ngolem tolang ki bas ngosene tolang ki ba bat eka jutam hakamatu jisu kanamba ngila ban long ki kon ki bajanai hakamatu jomu jisu ba id karko kardo yangi penslay yangi ngidon bun kijing tuna hapo jangi kijing tuna kijing talot kitrekam hapo jangi par ke pen talot yangi menta ngipang ngishitam ngiduk ngisau jinjar nyamar ngilakam kongu yakabor persha yaka saintur jame ngilakam kongu par ngilakam pediang ya ubamen haki inga sem jangi haki chingim shimet jangi yarap ingi ko jisu pen pentemai ke men siam jangi kramba mensen syari ingi mensen syari ke baro jangka jingim jangi ki inga sem jangi en yaro ya utrai jisu Christ Jinam la jinam amen. ko himen ko para tongen plai ke jinget ke jangi nganget How lay power and barbara, no tau ka nei ka kinto. but how Jesus Christ kun ma rejo utrai jangi ya wala puna men siam Bakhuid ya wala khan ka Maria Theisoti ya wala shalebin Pontius Pilatus la sanar pnai la yap la tep yagu ula kya shaki beya hagasni ka balai rami pad ki beya ula kiu shabene usham shkamonu play upa badan bor baro nang daun wan pad ban bishari ki beyim ki beya ngangit homen siam Bakhuid haga balang ke Catholic Bakhuid haga jingya sila ki rikoi haga jimma ki pop haga jimmi pa ka dot haga jingim bam jukut amen Lai spa prapua. ya duai ko himen ko para
baga jingknya jonga ba jampi kallang ka bapriang hun hau blai upa badon bor barong To try pedeng jingknya lagi ti jompi. Namunta ke jingero ke purom ke steng jungu. Ke jimuto yangi pada kapalang ku jungu baro kuwe. ha ka jingis ne ko trai to pediang yakini ki jing tu wai jongi pat pelai ne ki jing kring pakin ja prate yakito kiba mesha banchkri yak jimaya bakin ja bane da ukris utrai jongim Amen. utrai undon reng ka bat pim Rengka bat piru. talken tiu yala ki donod Ni ke teu ki sao try. tongin aingu ya utrai ublai jongim Ka so hau bat kadei. dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa bakhuid ko blai badon bor bat bam jikut namar melak hukum yangi banai kangu kadem jongi daga jinglan lade kramban pindu bor yaga jingsarong jongi kinong pop bat perlong yangi kinong parto board yaga jingsbon jame haba ngi yai ailem ya ka jimbam jongi hagi baduk bat kumta ngi pendon buram yame rengkat bat belin baki angel katba ngi penbana dakawai kasur ya ro Bakhuid, Bakhuid, to try. Bakhuid, you make it right. Then Bakhuid, take it up. Bakapuram jome. Rayo sana shatong. Rayo sana kempur. Rayo sana you made you know. Yahu yutamawan. Agak kertem utrai. Mbak berjekida. Nagapuram jome. Rayo sana shatong. Rayo sana kempur. Rayo sana you made you know. ko men ko parato ngin tu vai baka bor men siam bakhuid kanam pentim mai ya ka jinglong jongi ka jingim jongi bangin long shisha ki kun ki badap daga jingis ne jongo balai jings ngahulam jongo balai jingi jongo balai ka bo jongo balai krampa ngilaban pintu ya baro ki bor jongo bamen uksuid ha po jongi ka ba pelong yangi ban jingai nagi himen ki para nagi bayit ba toin jongi dashisha melong bakhuid ko trai katamay jong ka jingkoid barom namar khatangi karpadia me to pen kuid pen kantang yakine ki jing tarwa jongi da ka ba pa ya umen siem jame kum ga jer halo jongi wakin kalalong yangi kamet bargas nam jongotrai jongi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya opu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sentran u om to shim but bang na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benda jumpi Hagaju ke rekomenda lalaya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ulai ya ka hala ke sentran u om to shim bat dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jampi pa naga benda ki babon naga benda ka jimap yaki pop tale ya kane ban kan mau yangam Kos nam bakardor jango Christ.
ถ้าเป็นคุยอย่างนี้เป็นคุยอยากจะเป็นเสียมหัดดิมเป็นคุยเป็นคอยเป็นเคียอยากจะบับฟังกิบชิตอย่าด่าอย่างนี้นาอุบามนอยากจะคลามขจิมมายะจงขาจิงเอต Kata sin bagi pamyudeu Bagi tinagari kakuri Iben bagaji yang joli kontra Kata Namar kata, ngi kiba pen menda ya ke jingia bad ke jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim, badia ka kuri janga jim penim. Ngi da ai nguai dem, namar melanyu yangi kiba bit benyang hakama jamme bad ben shakri yame. Da ka bas ngi verit ngi karpad yame, bangi kiba yo binda hakamet bad gas nam ukris, ngilong kiba la penyateli kawe da umen siyam Bakhuid. Takin mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parte bato penjana ya ka ha ke jingi rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi ko wilbet marvenu bishop jangi bad baro kiling do bad kiriniam takin mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ke bela yotia da ka bakermen ya ke jimmi pat bad ya baro ke bela klat no ha ke jingi sne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpali me Barengkat bat kamaria tezo di Bakhuid ka kami jongo pale. U Joseph Bakhuid kurim jangka ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid bat baru ki rikuid ki bala pen subhaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jukut bat bangin ro bat pen don buram me da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu Kanlah hamayu belayu pa badan bor. Haga jingelang kawai jungu mensim Bakhuid. Barok keburam bat ke jingero. Junam la junam. Amen. Kohimen ko para tongin duwai nagabinta para ke jing tumu jongi nagabinta ke jing tumu shimet nagabinta ke jing goi jingkia nagabinta ke lawai ka pernai nagabinta ke jingala ka bamut kam kerpangru nagabinta ke inner healing retreat ka bangin stang naduar powe tarik Bad baro kito ke badon ke jingkwa ban wan shiminta ka nega retreat ai bakalang ka baseizo ha ka met jangi ha ka men siam jangi bakilang ki kun ki batemai ha ka nega ayam Lent kopa jangim ba ka deng ka long ka bakui ka kerjeng jame kan wan ka hima jame ka long ka bon jame ha kin dau kumba ha bani to ai ngi minta ka jimbam jangi ka bahala gasni batama pingi reng khang jangi kumbangi rungi ma pika beles niu yangi Padua tilam yang isya ke jimpan shoy, Henry terlight yang ina ke basiniu. Top light yang ingi karpat ko try na ke jing siniu baro. Haga jing spoon jame, toy jing suk jing sign hagi sngi jungi. Kenang bada ke jing arap ke jing isne jame. Ngi light bada bona ka pop ban ngi nyo jing edan ke jing jinjar baro. Kat bangi dangap ke melendi ya ke jingar men Bakhuid. Pat ke jing wan pa jung nom penim jungi u Jesus Christ. Namar ke jume kalau kaima ke jume ke por ke pura sinam la sinam. Kutrai Jesus Christ may bala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame pada ha ka jingspun jame to ai hakai ya ka jingsuk bat ka jingat le kawai kat kum gamon jame mame uba im bada basensha junom la junom Amen. Kajing sukutrai kandon barabo rengka bat pim Rengka bat dak pim. dak kajing Yesus Kristus ini ai markelia.
hakami kun lambro jungo play hakami bakit naga pop jungo perte sakito ke bala kharcha ka jinga wai jungo kun lambrot ko kan ra kam lo ma shang ho man ru bo ka ying junga rei shong ta na ka ti kam sim junga zakia hi
ludiangi Jesu belai ludiangi Jesu menkoi dan kiai Jesu haleluya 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 Jesu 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 haleluya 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 Jesu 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 haleluya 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 Jesu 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 Pohimmen ko para dapta ka jingido Chris tongin karpat Yaw Jesu ben pelai ludiangi na bar ka jimpen chitam shipot naga daw jong ka jingle panachang naga daw jong ka jing bishar pinram ikiwai ni don ki jing shate shakum pagi naga pari Yaw Jesu ben pinjampura naga ta ki jimpen chitam shipot barata pagi Kopa ubaha bening to ai bar kecingin pembela ai kami au kun jome o Jesu Christ uhimen jongi pat baga terliting jongi jingi spun kan klang lagi to lu jongi da men siem pakui kan kersiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku naga bintang ka jingwan jonga lima jome Lai baga jinga e jome kan ben kala dur yangi shagi nang lur lingka bam chu shang tai ben bet yagi sumbai jonga gospel Tai bagi tu gisembai kan ben kala dur na shapo ya ka jai ben riu pada ka perthe mariang baro kawai ha ka jing kamil ti batikana ya ka beneng batimai pad ka perthe batimai haba indai ki bo jung ba men labing no kaburom jome kan teng shan juno to ai ba ka jinga e ka Jubilee kan ka syuk yang hangi ki pilgrim jong jing kamen ya ka jinga nur ya gi tia jingan show happening ai ba ka ta ga ju ka jinga e kan pin sap yang ya ka jing kamen pan jing suk jung dam si sa jongi satala ka pate shame ko play jongi bala ka ku junam kan long ka burom pa ka jinga ro junam amen ko pa jongin ba happening ka long ko we stay jome kan vain ka ma jome ka long ka mon jome ha kan do happening why you binta ka jimbang jongi ka ba ka si patama ni ran ka jongi kumbangi ruhima ke bale siyo yini padwa dilam yini shaga jimban shoy bray taplai yini na ka basniyo amen kublay kumaidiya kabadap ta ka jinga e utray dan badpana kar kuya pana pre kende bala kar kuya usol ho jong pa jisu hamaria bakui kami jong play wai na ka pinta jongi ginom pop mentam la ka por ka jingya jongi amen ka buram hau pa do kun par men sim bakui kumbaga lang warning ko kung jimutaw parko chino amen to nginya Dubai to ai bagane ka communion Bakhuid ko trai kan pin kuit yangi nagi kamba men pat kan talong yangi kinongyo benda ha ka jingkamen bane da ukris utrai jangim amen utrai don rengka batpim rengka batpir mu ya ka klejon bi karpari ki jingko to pen scam ya ke donu jongi ringe jame ko trai ni karpan but to pen klein yaki daka bor jonga jinga e jame wakin yaine ha ka ba karpat yeme but ki bashida ha ka ba ya eat markelian dau kris utrai jongim amen play button ball baran kar ko yapi upa baru kon baru men suim Bakhuid amen ya leisut ban pen bana ka kubar baba jong utrai daga jingim ka jong iso yaw lay no baran repuwe
Adorabor, Jinam La Jinam, Amen. Enyero Yotra Jesus Christ. Jinam La Jinam.